Iro itrai, saya sempat ngak play pi baro ha kerteng kepadun portam ke jong ujisu. Dah kan ke video ngakwa bangan betai ya pi ya ke jing mentoy ke jong udowai bipi ubangi ngipen mi. Te kiju ong barabor bandi dawai bipi dawai shini tak namar ba habdi baro shi jing em. Te hanre ke bas ngausi kalong ba habdi baro shi jing em bat kapen kia nakawe ka benta bat kapen sniu pat nakawe ka benta tigini pat kidawai ki bangi ngipen mi ne em kamot kalong ka ba omdan jingta ken kamot ada piyai di kalong kumba piyai thiet so kapen bahai ka kwat ka kia ya pi te kamot kamdon jingta ai ru em te kamot ba kade kata ken ka pas ngotenan te lese phim kwa ba phindi lenter pat te pila bandi no tengkat ruken lane hajaka phindi man kasngi onda pila sngotu pila kia di no tang arsien lane license de yo namar ketu de phidi kamento ye phi namar long kumba phithet so long kumba phithet khaw long kumba phithet jhur kamot ngi te na kabanta ban bha kasne do ngi le kumno ngi bam so te kamot bangin kedang ka po ngi bamja kamot kitu kidi ki batte te ki bom don jingta ti kidi ki bom don jingta la rangi penlut pisa kamot om leleng hares ngausi ki dawai ki ba ngi hab bandi namar bangi shitom te hare da di shidi pat ka ta e ka kwet ka khia ka ta ken ki dawai ki ba pensngausi ken ba kwa ban e no tang steng por te kini ki dawai jongi pat kat ba pinang di kamot kanang baha ken kanang mentoy namar ba kapen klanya ka bormet kapen yat bet iki thit ki jaw kapen khut ya ka kpo pen khut ya ki pen khut ya khlai bat kum ta ter te kamot ka mentoy ba ken te uniu de wai bp jongi ha ka jok por u yarap ya ka bp ha ka jok por u yarap ya ka gastric ru te uni u yarap ha kata ka benta te dadan mau ru u yarap hi uni u doi bp u ya dai lang hi te u ba ya dai pat na ka benta uksang badan mau ha uksang ha kidney bat ka gastric ka don hi na ka wei pat hi ka dawai ka ba ngala tho bet kemut kem tu da ngala tho gastric plus bp lane gastric plus dawai mau lane gastric plus kumta te kamut phila yu i hang tu bakaya rap lang ta ya dei lang wana bang o bangam dan ta jing pang umlong bangan di ya kani henrei kamut kaya rap lang tambak kini kim don jing ta e ru em henrei kipen baha pan ban kipen pengat e kamet ka phat ka jong phi te kamut ka baha ka na ra penan kami kini ki dawai ki jongi te ngi pen mi ki dawai mau ki badon hak lain ne hak sang ne te ki dawai nyang so pen te ngi pen mi te ki don bonjat bha ki dawai ki bangi ngi pen mi te namat pran pila ban yo na sora te na po jowai te na po nongston te shawai klam pat yo ra ban pha te la shai ka sngi ka dei sau tarik la dang bakla dengan sara uni udawai bp khambun ste shepo mat pran namar ba men hakini ki sngi yo ra tang khndian te u yarap bha hi te pila ban shufon chwa man phone nga anda phila yo itu kita wai ngan tai phi kumnu ba phin penan kami itu kita wai ki jongi tu number phone jongi pra arsan pra not ar nyo sao pra arsan pra not ar nyo sao teng ai kita wai beniat ru ba penja e jing smashin tur ba penja e jing tha ki beniat ke jing khi ka jing sei ki do beniat te dawai piles te ki dawai pangmat ki dawai jak tha ki dawai penja nyo le uhena ubaya dai bet na phang na kam ta jong no ru te la da phi kwa ba u nyo jong phi on nam hap panan kam do powder pan singe jing hap ba ko phniang te ka sabon slek le ru ngi bo ka sabon sai khmat ru ka bes ngi bo ka night cream ru ngi bo bat ki sunscreen ru ngi bo te ki dawai jongi ki te ki ba mdan jikta ai ru em te nakabenta ka buram ko jong play yaro itrai